Menteri Katanat Pulipeti jong ka sarkar jela, balak kemen rembui kasngi balang ulapan bena, baga jentia Eastern College, nadu katai kasngi, kelasyakan tup, hapo katup jong ka People's College Scheme. Habapan bena ya kane lang kabelalong ketika college. Menteri ulapan tibru, bana ki kandai teli ki college ki ba apply. Tang arteli ki bayo, kata tangkan nong talang college, bar ka jentia Eastern College kririat. Menteri ulai tu baga jingle jung ketika jaka, kalau man pensengau berpen bena paiba, bayo principal, nang ta ya ki arpen rungut ki lecturer, but way library assistant ki UDA on siu tulop da ka sarkar. Kajing thu jong ka kanong ba ki jaka pule ki de ban poi kham tam di higher education ka de ban poi hakaleng ki jaka jong ka state den ba kada ha south trip na February arja khanda artho angila sim ya kara ba ka jainte Eastern College kan de ka way na ki college ki ba yo ya kan ka scheme hapo ka People's College Krang A. Markum pangilati baya kan ka jainte Eastern College kala da manta art khandai ti snem ba ka de college ba nongkong ka badon hakan ka district ka jongi but kala ai shibung jing kai na kam ta ki baduk ki rusuk bat kum juru ya ki breu jong kan ka thai te ka ladai hok banyo den takadaw ya karai jong ka cabinet nila implement bana do mataw bana strict September arpunyangot ki nohikai bat away principal kanya tulap nakasakar bat sangut ki non chista kane kajimut jongi kalamba ka higher education kariban poi habara ro kijaka jong ka state kumba pilati ba khandai tili college lajet nakabanta ba kinyo jimun toy nang skill tekane kini part of our service ka part of our endeavor to serve the people of the state nakabanta ka jimun toy ki student community nakabanta ka jimun toy ki khna samla lashai asisni ya region barakawai kalam budan ba nomor ba hakna people's planning scheme jamni kawai ke Shangpung College kawai nong talang college tak kawai ka jengtia Eastern College kiban yo ya kan ngajira te kat ko mujing tip jengi kajinga thu principal ne tang saus pa in khna school bilang bang te kamot kane ka college kala kanla ban kata mri tang saus pa karna ban kata more than 1000 with the present set up te kadao ban ong bakidu admission to UM handai ngaya iba kibabun khna samla jengi kilek shabar hakaba kawai ka class ke sham class pheu khnai pheu spa ngot hangne kawai class ke dan hapo sa phongot te ngai iba ladaki wan class ne ka jing hikai kin hikai kin yok ba biang te nga kramen schem ba kin hikai da ka ba yo ikut ma sarkar kin ai ke hikai kabab kiban sei ka buk ka bor ban hikai khnang ba ki nong hikai ki khna school ba ki kin yo sha ka jiman to sai sin biang ban ni ki nong project kan college bat kin hikai ba kin bu ya ka thu kerpang ba ngi layo i thu ya ka na ka sarkar tengin tre arsha laisha na ka benta ka jimto kun kiti jungi na ka jimto ka district